Kashnang Pynursla kabadan hapok ka East Khasi Hills District kadai ka wai na kishnang bahe ha ka thain riwar mingi kadai ru ka jaka padeng ha khai pateng hak babon kinong shishnong ka thain bat kari khasi ki juwan yeu na kapor shakapor Henry kanang ya ki por gisngi ni shem ba ka Pynursla kaduna bha ka jaka ban pinying kali yamenta kadang biang Henry san rusnem nang ni khmat ngin sakendu shibun ki jinge habe dai bat kayai kayeng namar ka jingbun jongi kali khamtam hagapor singyo nakata kadaw ni idan kam ba hayaw Pynursla andon no da ka multi-story park lani parking building khnang ban perlai ya kini ki jinge bat ban penduna ya ka jingyeng kali haru surok ka papentut shisha ya kayai kayeng bat ya ka jingtheng kali kalong ru kalat aikam aijam ya kinong shishnong kathan jongi kani rap ru ya khoi ka suba hakayo Pynursla kashnong Pynursla kalakiu habaro kiliang wat kayo ru kalanang he kanang ya kipor kisngi Henry ngidon kam ru banwan ra ki jingkela katkum ka jingya kapor nyo I baka parking building kadai ka khmat baka Pynursla kadon kam namar lada pipai bat bishar hakapor singyo pinyo I ya ka jingjrong jongka lain kali bayeng haru surok nado namadan hado ka surok lad umkor nakata kadaw ka parking building kadai ka khmat baka Pynursla kadon kam kublai